Nga don ha kane ka por ban pynpaw sha phi halor kaba ïadei bad kane ka tika lane ka vaccination na ka bynta ban ïada na u khñiang jingpang COVID-19. Nga kum uwei na ki nongsynshar shnong bad ki frontliner nga la dep ban ai ïa ka tika baroh artylli ha une u bnai ba la dep. Kumta nga don ha kane ka por ban ai mynsiem, ban ïawer bad ban kyntu ïa phi ki nongshong shnong jong kane ka jylla hi baroh kawei ba phin mih shakhmat, phin leit ban ai ïa kane ka tika khnang ba kan long ka jingïada. Kane ka tika kam mut ban ai ïa phi ïa ka jingkoit na ka jingpang COVID, hynrei kan long ka jingïada ba lada phi ïoh ïa une u khñiang jingpang kan ïarap ïa phi ha kaba phin ïakhun ïa kane ka jingpang bad lait na kino kino ki jingjia kiba sniew. Kumta sa shisien nga kyntu ïa phi, wat nym ngeit ïa kiwei kiwei ki jingpynshoi lane ki jingpynbna kiba wan na kylleng jong kane ka jylla ka ri India bad ka pyrthei hi. Bun na ki kiba ai lyngba ki social media ïa kine, phim shym ithuh ïa kine ki briew, hynrei ngeit ïa ki nongsumar ki jong phi, ki health worker ki jong phi kiba ïakynduh ïa phi markhmat. Kine kin ai ïa phi ïa kaba hok bad ïa ka jingshisha halor ka jingtip jong kane ka tika. Kumta sa shisien nga kyntu, leit shakhmat, wan shakhmat ban ngin lait na kane ka jingpang COVID.